A new Khasi film titled Kaei Ka Jingïeit, What Is Love, will be screened from the 11th of this month. Speaking to the media at Shillong Press Club in Shillong, the producer of the film, Dinah M. Marbaniang, informed that Larry Suchiang is taking the lead role in the film, where she is also taking a major role in the film. Dinah M. Marbaniang has also made an appeal to support the film. Marbaniang, bad nga dei ruh i producer jong kane ka film Thymmai kaba ngi sa pyllait na Oppo Bichu. Kaba kyrteng Kaei Ka Jingïeit. Bad ngi wan, ka daw kaba ngi pynlong ïa ngi ba ngi poi ha kane ka jaka ka long ba ngi kwah ban ïathuh paidbah ba ka film jong ngi ka sa pyllait na ka 11 tarik u bnai ba ar, 2022, ha ka 11 baje, 2 baje bad 5 baje. Bad ha kane ka film la shim bynta da ma nga ruh, i Sir Larry, bad i John, bad don ruh katto katne ngut ki artist kiba la shim bynta ha kane ka film. Kane ka film hi ka la buh ka kyrteng bad ka kum ka jingkylli ïa nga ïa phi ba ka dei kaei kata ka jingïeit. Te kumba ka kylli ïa phi mut ka jubab phin sa ïoh ynda phi la wan peit ïa kane ka film kein. Namar ka jubab ka don ha ka. Nga la shim ïa ka main lead. Bad ha kaba ïadei bad kane ka role ka jong nga ha kane ka film, nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa i producer, iba dei i Kong Dinah Mary Marbaniang mo, ba i la ibit ïa nga ba ngan shim ïa kane ka bynta kaba nga la shim ha kane ka film. Bad kumjuh nga ai khublei ruh ïa baroh ki cast and crew ba dei lyngba ka jingïatrei shitom lang ka jong ngi, kum ka team mo, ba kane ka film mynta ka la long successful bad ka la long ready ban pyni paidbah noh hapoh ki cinema hall. Kaba ïadei bad kane ka film ruh nga la ïoh hi ka ban peit. Te nga ruh ngam lah ban ïathuh ïa ka khana, tang nga nud ban ong ba ka dei ka film kaba itynnad bad phin ym mabe ynda phi la wan peit. Te sa shisien nga kyntu ïa ki paidbah ba kin ai ka jingkyrshan ïa i Kong Dinah, bad ka jingkyrshan ïa i Kong Dinah ka mut ba phi kyrshan ruh ïa kiba bun kiba don bynta ha kane ka film kumba nga la ong, naduh ki actor, ki nongring, nangta ki nong make up, nadong shadong kiba don bynta ha kane ka film. Te sa shisien khublei ïa phi baroh paidbah, te sngewbha ban wan ai ka jingkyrshan ban wan peit hapoh cinema. Ka jingbhabriew te long hai hai artat. Nga te ngan da ïoh pyrsa kum kito ruh ka biang hi. Nga shu pyrkhat ba ïa i man ka khyllipmat. Ngan aiti lut ha phi na jong ki lum ngan pyrta. Nga la sati ba phi la pynsati ïa ka shnong. Phi sngewthuh ne em? Nga la pynjah burom ïa ka shnong baroh kawei. Tang na ka daw jong nga phi shai beit. Wat la ka shooting im pat kut, phi pynkhreh lypa ïa ki tiar ki tar. Get ready. Ngan map ïa u, tang ba lada nga ïohi biang ha kane ka shnong ïa une u juh shi juh u briew, bad nga te ym long shuh. Phi sngewthuh ne em ïa kata? Lada phim sngap ïa ki ktien jong nga, lada ngam ïoh ban pynbam jadai ïa ka khun jong phi hapoh jail, ngan ym dei satia ka Janet. Kane ka pyrthei kan ym sngewthuh ïa ngi da lei lei ruh. Kan ym sngewthuh ïa ka jingïeit jong ngi baroh arngut. Ka long thik kum kato ka eriong kaban rap dyngkhong ïa kiei kiei baroh. Bah Biang, kam myntoi shuh ïa nga ba ngan kren. Ngam kwah ba ngan long u mawjynthut ha ka jingim ba thymmai jong i. Huit. Huit. Oho. Balei phi shah slap? Ïoh pang te. Kumno, slap kynsan kynsan te, kam poi pyrkhat te ba kan slap. I pa te i la phone ïa nga ba hap ban wan sha shnong. Leh kumno? Dei, phah wan mo. Ngan ym thait da lei lei ruh hukum ïa nga Kynrad. U Blei ïa ngi arngut u la mang ha pyrthei ba ngin ïadon lang. Cynthia? Phi te phi kmen ba ban ïoh leit shnong dei?